Ngi pidang sampai pi borok syakanika channel kejongi ban hakanika video ke bom tasgi ngi skwa ban ai kenika special announcement ba ngila sedang ya kenika merch store lane ngila sedang ban day kiniki products kumki jan ki sopti ki bangi design hi kiniki products kende ki official products jong kenika channel nofice ban lada pi kwa ban support ya kenika channel pila ban order ya kiniki products. But hakani ke video ngish ko ban pen I kumno pila ban order yakini ki products ban ngin batai pi step by step menta. Lada pi ko ban visit yakani ka merch store ke jongi pihak ban visit ya ka link jongka ban yakani ka link ngin bu bai hapo ki description jong ki video kum hakani ka video ngash ko ban ai example shu click bai hakani ka description but kani ka link kani ka batho our merch store click yakani ka link but da pila click pen support yakani ka merch store ko jongi lada pi scroll cepo pinyi I kini ki products kum kini ki sopti ki bangi design himangi but kidan ki bon ki products kum da pi click nani na jong pi I kini ki sweatshirt ki hoodie t-shirt dress but ter ki coffee mug ru ngide te lada pi ko ban order iwe ni kini shu choose bet ya ka product ko ba pi ko kum kini ka sweatshirt da pi ko ban the ko sweatshirt lani da pi ko ban the ko hoodie click ya kini ka option hoodie but shumut depi kwa ban thet ya kane kawe ka design shu click ha kane kawe ka design but pin support sha kane ka page pila ban jet any color pila ban I kini ki color options ki don kane ka borong saw ki don kini ki we de ki rong kum kane ka rong li ro ka don but hadin pila ban jet ya ki size kum ki extra large lene medium kat badai ka size ko jongpi hadin click ha kane ka add to cart da pila da klik ikut ke add to cart sa klik ikani batho check out hadin pat klik biang sa sisen hakani batho check out pin support sakani ka page ke batho sign up pihak ban chna account hakani ka website pihak ban ai ka kerteng ke jongpi ka email address ke jongpi badru ka password bat pihak ban kenma bah yakani ka email address ke jongpi bat ka password nak benta kani ka account jongpi hakani ka website khanang ba pila ban login biang ha kawe pat kapor. But the pila adap ban fill up borok kini ki details sa click how ni u sign up button. The pila adap ban sign up pin support hakani ka billing address te pihak ban ai ki details ke jong pi kum ka kerteng te ka phone number ka address chano pi kwa ban deliver yakini ki product ki ba pi order te pihak aru ka city ka country but the pila adap ban pendupload borok kini ki details hadin pihak ban let cepo pihak ban scroll cepo but hadin pihak ban klik uni u continue pada pila adap nang turu pihak ban klik biang uni u continue sa sisen pin support hakani ka page te sa klik hakani ka button batho confirm order pada pila adap nto pin support sa kini ki payment options te kibun kini ki payment options lada piko ban seo da ka PTM lane ka debit lane credit cards pihak ban ai ki detail sangtai lane da pidon ka net banking ru pila ban choose da ka option lane pila ban le da ka UPI anda pila da ban order ya ka product pisa yo ya ka SMS ba la confirm ya ka order but kinsa ongi pi lano kinsa deliver ya kini ki products ya ki address ki jongpi tela da piko ban support ya kini ka channel ke jongi pila ban order ya kini ki products ki bangila design himangi but pila ru ban share syaki bahiang basam ki jongpi lani ki parlok ki jongpi but ru ngin sa pentep ladangi bu sakiwe pat ki design sapo kini ki products ngin sa pentep ya pi hapo ki videos ki bangin sa upload hapo kanika channel kubleshibon.